ke step sis jan ke basuk ke bakmeni pi we pu we baro hak ne ke step na kwa bangini pelet jimot kat kom na ke gospel ke jong Matius kal nang ke ba khat lai ke khat ke balai pun riu hadu sa polai kitin ke bong kum ni enda kum ta habau jisu ula I no ya ki pat ba ula le cheshiliang te ki sendran jong u kilawan ha u kida ong to batai hangi ya kata pharshi ki niut ka lengkha uti ula yathu badla ong haki uta ubabet ya usmbai babha ulong ukhun ubriu kata ka lengkha ru kalong ka prathei kita ki sembai babharu kilong ki khun ka hima henrei kita ki niut kilong ki khun uta ubamman uta unong shun ubala betru yaki ulong usaitan kata ka ayom odru kalong ka bawai no ka prathei kita ki ba odru kilong ki angel namar kata kumba yalum ya kita ki niut bat la thang yaki hakading kumta ken kan long ha ka bawai no kane ka prathei ukhun upriu un pha no ya ki angel jong u bat kin yalum na ka hima jong u ya ki e baro ki ba panthut bat ya kita ki ba le bamman bat kin ya bret ya ki ha kalawar kading hang taken on long ka balanyar bat kum dait baniat anda kumta ki bahok kin yatang shan no kum kasngi ha kahima ukpa jongki ubadon ki skor ban sngiao to un sngiao na ka benta ka burom ka jong blai amen